U Chairman jong ka Meghalaya Lokayukta, u C P Marak, mynta ka sngi u la ban jur halor ka jingdonkam jong ka jinglong khuid ban jingkitkhlieh ha ka rukom synshar. U la kren ïa kane ha ka program ïakren shaphang ka jingsynshar kaba bha lyngba ka Institution of Ombudsman ha Tura Christian College, bad u la ai ïa ka jingbatai ba jylliew halor ka jingmut jong ka jylla, ki bynta ba kongsan bad ka rukom treikam jong ka jylla kaba kynthup ïa ki kam thaw aiñ bad lum khajna. The purpose of organizing this event or this talk was to give an awareness to our students, mostly to our students, about good governance through an institution called Ombudsman. And these are something that which our students, in fact, the citizens are not aware of. So Sir C P Marak has graced this occasion to give us an insight about good governance through an institution like Ombudsman.